Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Kiba ïeit jong U Blei, kiba ngeit ki jong U Trai, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, ko ki hynmen ki para ha U Trai Jisu Khrist. Kane ka step, ka step kaba bha, ka step kaba shai, ka step kaba kordor ïa nga ïa phi. Nga ong ïa phi kane ka por, ngan duwai, ngan pyndem ka jingduwai, ngan buh ka jingduwai na ka bynta ka jong phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Kiba bun na pdeng jong phi, phi comment ha ki video kaba nga sam ïa ka ktien jong U Blei, haba nga pyndem ka jingduwai, phi phah duwai, phi ai ki mat jingduwai. Nga ong ïa phi ha kane ka por, ïa kine baroh nga la pyndem ha U Trai, nga la buh ka jingduwai, nga la pynrit ïa lade ha khmat U Trai. Nga ngeit U Blei un leh ki kam kiba bha ki jong u, ki jingisynei ki jong u ha ka jingim ka jong phi. Phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai bad ïa ka jingbha ka jong U Blei. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, ki don na pdeng jong phi, haba phi pang, haba phi shitom, phi mad ïa ka jingpang, phi mad ïa ka jingshitom ha ka dkhot met jong phi. Phi la pyndem ha ka jingduwai, phi la buh ha ka jingduwai. Phi sngew kumba U Blei um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai ka jong phi. Phi sngew kumba U Blei um shah shkor shuh ïa ka jingduwai jong phi. Phi sngew kumba U Blei u la ïehnoh ïa phi. Phi sngew kumba U Blei u la kyntait ïa phi. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, une U Blei uba ngi ïeit, une U Blei uba ngi shakri, une U Blei jong nga, U Blei jong phi, U Jisu Khrist, u ïeit ïa phi, u sngewsynei ïa phi, uba dap da kata ka jingisynei ïa phi. U ïohsngew ka jingud ka jong phi. U ïohsngew ki jingduwai ki jong phi. U ïohsngew kine ki ummat ki jong phi. U ïohsngew kine ki jingkyrpad ki jong phi. Nga ong ïa phi, U Blei un ym ïeh khunswet ïa phi. Da lei lei un ym kyntait ïa ki ummat ki jong phi. Un ym ïeh khunswet ïa phi. U Blei u pynslem ban pynkhiah ïa phi. Namar ba u don ka jingthmu, u don ka plan ïa phi, ban pynlait im ïa phi, ban pynpoi ïa phi sha ka lynti kaba dei biang, ban pynpoi ïa phi sha ka jingjanai. Wat sngewsih, wat sngewkhuslai. Nga ong ïa phi, wat pdiang ka jingartatien. Buh ka jingkyrmen ha U Blei uba lah ban pynkhiah ïa phi. Ha kane ka por ngan duwai na bynta kiba pang bad kiba shitom. Ki don na pdeng jong phi kiba don ka jingpang klong snam. Ha kane ka por nga ong ïa phi, rah ka kti kamon jong phi, ktah ha kata ka jingshitom jong phi. U Jisu u don ha ka jaka ba phi don. U Jisu un ktah ïa phi na ka jaka ba phi don. Trai pynkhiah ïa phi. Don na pdeng jong phi kiba don ka jingpang khlai, phi sngew tlot, phi sngew thait ban ïaid ban ïeng. Kane ka por ngan duwai mynta jong phi. Pdiang ïa ki jingisynei ka jong U Trai. Pdiang ïa ki jingisynei ka jong U Blei. U Blei da kata ka jingsngewsynei bad da kata ka jingisynei ka jong u un pynkhiah ïa phi. Ha kane ka por kaba kynta, don na pdeng jong phi kaba don ka jingpang suh. Don na pdeng jong phi ba don ka jingpang, ka jingshitom ha ki kpoh ki jong phi. Ha kane ka por, to phai, to phai sha kine ki jingisynei ka jong U Blei. Peit, U Blei ba dap da ka jingisynei. Ktah da ka kti kamon ka jong phi ha kata ka jingshitom jong phi. Ngan duwai mynta jong phi ba U Trai un da leh da kita ki jingisynei ki jong u ki long kiba khraw. Phin ïohi kane ka step U Trai un leh ïa phi. Da kita ki jingkhraw ka jong u phin ïoh mad ki kambah ki jong U Blei. Nga ong ïa phi kane ka por, to ngin ïa duwai na bynta ka jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, Kynrad jong nga, U Blei ba khraw bor. Kane ka step nga pyndem, nga pynrit ha khmat jong me. Me ïohi kine ki longkpa bad kine ki longkmie, kine ki khun samla kiba don, A Blei, hapdeng ka met kaba shitom, ka met kaba pang. Ki ïam sngewsih, ki sngewdiaw. A Trai Jisu ba ïeit, me tip, A Blei, ki jingsngewsih jong ki, ki jingsngewdiaw ki jong ki, ki jingkwah jong ki baroh me tip, ko Trai. Ki jingkwah ki jong ki ka don ha me, A Blei. Ki jingkwah ki jong ki, ko Trai, ki don ha me, A Blei jong nga. Ki kwah, Trai, ban khia, ki kwah ban nang noh. Ha kane ka kynta nga duwai, A Blei, ha ka kyrteng me U Jisu, nga sneng noh ka jingpang klongsnam. Nga hukum noh kane ka jingpang klongsnam ha ka kyrteng U Jisu. Mih noh bad leit noh shisyndon. Nga ngeit, ko Trai, ka kti jong me me ktah ïa ki. Ka kti ka jong me, A Blei, me ktah ïa ki. Ha kane ka kynta kin ïoh mad, kin ïoh pdiang ka jingpyllait jingpynkhiah jong me, ka jingpang khlai, ka jingshitom ki khlai, ki sngewshitom ki khlai ki jong ki. Ha kane ka kynta nga sneng noh da kane ka kyrteng kaba im, da ka kyrteng kaba don ka bor, U Trai jong nga U Jisu. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Nga beh noh, nga shap noh kane ka jingpang, kane ka jingshitom ha ki khlai jong ki kumne, kin mih bad kin leit noh. O Trai, uba da ka jingjynjar snam ka jong me, me la pynkhiah ïa ki. Kin ïohi, ko Trai, O Blei jong nga, ka kti jong me me la ktah, me la pynkhiah ïa ki. Trai, ka jingpang ka jingshitom, A Blei, ki kpoh jong ki ba don ka jingpang suh ha kane ka kynta, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Nga shap noh bad nga beh noh kane ka jingpang suh, kan leit noh shisyndon. Ka snam jong me kan tap, A Blei, kane ka jingsuh tynrai kpoh ki jong ki. Ko Trai Jisu, ko Blei jong nga, to ïarap Jisu ïa ki. To isynei Jisu ba ïeit jong nga. Haleluya. Me long doktor jong ka met jong ngi. Me long doktor jong ki mynsiem jong ngi. Me lah ban pynkhiah, ko Trai, ka jingpang shadem. A Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka kynta, kane ka jingpang acid, ha kane ka kynta, kane ka jingpang gastric, ha kane ka kynta nga da sneng noh ïa ki. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kin leit noh shisyndon. Trai Jisu, pynkhiah ïa ki, A Blei jong nga. Nga beh noh ka jingpang, nga beh noh ka jingshitom, kin leit noh na dkhot met jong ki. Ka jingsngewshitom ka tyrpeng ka jong ki, Trai Jisu. Kane ka jingpang ka jingshitom ka tyrpeng ka jong ki. Ko Blei, kane ka kynta nga duwai. Haleluya. Me dei nongpynkhiah ïa ka met. Naduh kane ka step, naduh kane ka kynta, naduh kane ka por, nga duwai, A Blei, ïa kaba nga beh noh kane ka jingpang ka jingshitom ha ka tyrpeng jong ki, kin leit noh shisyndon. Haleluya. Ka snam jong me ka la tap ïa ki. Ka snam ka jong me, A Blei ba ïeit. Haleluya. Ka don ka bor, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpyllait ha ka snam jong me Jisu. Nga ngeit, ko Trai, me ïohsngew ki jingduwai ki jong ki. Me shahshkor ki jingduwai ki jong ki. Mem kyntait ïa ki ummat ki jong ki, ki jingkyrpad ki jong ki, A Blei. Me ïohsngew, ko Pa. Ha kane ka kynta, A Blei, nga duwai. Ko Jisu, me la ktah ïa ki. Ko Jisu, me la pynkhiah ïa ki. Ko Jisu, me la leh kata ka jingisynei ka jong me ka jingim ka jong ki. Me la leh ki kambah ka jingim jong ki. Me la pynkhiah ïa ki, ïa kaba ki la sngewsting ha kane ka kynta. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. A Blei jong nga, ïoh ka jingpyllait, ïoh ka jingpynkhiah kaba janai ka jong me, ko Trai Jisu. Blei jong nga, ka burom nga ai sha me. ka jingnguh nga ai sha me. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por nga ong ïa phi, haba ngi la duwai, haba ngi la pyndem ka jingduwai, ko ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, phi ruh ngeit ba kata ka jingngeit jong phi ha U Blei, nga ong ïa phi, phi dei ban don ka jingkyrmen. Haba phi ngeit ha U Blei uba khraw bor, ha U Blei ba don bor, uba lah ban pynkhiah ïa phi, uba lah ban ïarap ïa phi, phi don ka jingkyrmen. Phi dei ban kyrmen, phin ïoh pdiang ïa ki jingisynei ki jong U Blei, ïa ki jingisynei ki jong U Trai. Da kata ka jingisynei ki jong U Blei, da ka jingisynei ki jong U Blei, U Blei un pynkhiah ïa phi. U Blei un leh ki kam kiba bha ha ka jingim jong phi. Phin ïoh mad ki kam babha jong U Blei. Phin ïoh mad ki kam jong ka jingisynei ka jong U Trai. U Blei u ïeit ïa phi. Phin shem ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Phin ïohi ba U Blei u ïeit shisha ïa phi. Phin ïohi ba U Blei un leh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong phi. Un leh da kata ka jingïeit, da ka jingïeit. Te nga ong ïa phi, haba phi ngeit ba U Blei u lah ban pynkhiah ïa phi, phi ban buh ka jingkyrmen. Wat artatien, wat buh ar jingmut, buh kawei jingmut, buh kawei ka jingshaniah, buh kawei ka jingkyrmen. U Jisu u pynkhiah ïa nga. Kyrmen, nga ong ïa phi, kata ka jingkyrmen ka jong phi ha U Blei uba lah ban pynkhiah ïa phi, kata ka jingkyrmen jong phi kam ju pynraiñ buh khoh ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ngan duwai mynta jong phi ki long kmie. Ngin duwai na bynta ki longïing ki longsem ki jong phi. Phi kynduh jingeh, phi mad jingeh, phi shem jingeh ha ïing ha sem jong phi. Phim don jingsngewthuh jingmut bad u lok jong phi. Phi ïohi tang ki jingduna jong u lok jong phi. Phi ïohi tang ka jingbym biang u lok jong phi. Phi ïohi beit tang kita ki jingleh bakla jong u lok jong phi. Te nga ong ïa phi, ïa lade ruh dei ban peit. Ïa lade ruh dei ban sngewthuh. Ïa lade ruh nang ban ïohi ïa ki jingduna jong la jong, ïa ki jingbym biang jong la jong. Ha kane ka por nga ïawer ïa phi ki long kpa ruh, ïa phi ki long kpa. U shynrang u dei ba 12 bor, 12 tylli ki buit. Wat ïalehkai ïa la ka jong ka jingim. Wat kheiñ sting ïa la ka jong ka jingim. Wat ñiewbeiñ ïa la ka jong ka jingim. Wat isih ïa la ka jong ka jingim. Wat pynjot ïa la ka jong ka jingim. Haba phi long ki long kpa, da im kum u rangbah, da ïaid kum ki rangbah. Shim ïa la ka jong ka ïing ka sem. Sharai ïa ka long ka ïing ka sem jong phi. Ïalam ïa ka ïing ka sem jong phi. Bsa ïa ka longïing longsem jong phi, met bad la mynsiem. Ïeit ïa ka lok ka jong phi. Sharai ïa ka lok jong phi. Ïeit ïa ki khun jong phi. Sharai ïa ki khun jong phi. Ïeh noh ïa ki jingsngewbha pyrthei. Ïeh noh ïa ki jingijli ka pyrthei. Naduh mynta phi ruh ka long kmie. Balei ki jingeh ki wan ha ïing ha sem jong phi? Balei ki jingeh ki wan her thma ha ïing ha sem jong phi? Balei phi kynduh jingeh ha ïing ha sem jong phi? Balei ka don ki jingeh ha ïing ha sem jong phi? Baroh ka long ba phim ïohi jingduna jong lade. Naduh ki long kpa ki long kmie, bunsien ngim ïohi ki jingbym biang jong la jong. Ngim ïohi ïa lade. Ngi ïohi tang jong kiwei. Dei te ka daw wanrah ki jingeh. Dei te ka daw ka wanrah ki jingïaleh ha ïing ha sem jong phi. Naduh mynta Long Kpa ki long Kmie. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ko long Kpa, wat peit ïa jingduna jong ka lok jong phi. Ko long Kmie, wat peit ïa jingduna jong u lok jong phi. Nga ong ïa phi, lada phi don ka jingïeit, nga ong ïa phi, ka jingïeit kam ju tharai sniew. Ka jingïeit kam ju thew ka jingduna jong u lok. Ka jingïeit kam ju thew ka jingduna jong ka lok. Ka jingïeit ka sap spah ïa kine baroh. Ka jingïeit ka teh song ïa kine baroh. Ka jingïeit kaba donkam ïa nga ïa phi, kaba nga ïohi na pdeng jong phi. Phi phah duwai ki longïing ki longsem ki jong phi. Ha kane ka por ngan duwai na bynta ka jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, nga duwai mynta kine ki longïing ki longsem kiba mad ïa ka jingeh, kiba kynduh jingeh, kiba shem jingeh. Ko Trai, ïarap ïa ki longkmie ba kin i nyngkong ïa lade, ba kin ithuh ïa lade. Trai, kaba ngin nang ban sngewthuh ïa lade. A Trai, ba kin nang ban ïohi ka jingduna ka jingbymbiang ka jong ki. Ïarap ïa ki longkpa ruh. Trai Jisu Blei jong nga, ko Pa ba ïeit jong nga, ktah ïa ki longkpa. A Blei, ba kin tip ïa ka lynti ka jong me, ba kin shem ïa ka lynti ka jong me, ba kin ïalam ïa ka longïing ka longsem ka jong ki. A Trai, ba kin sharai ïa ka longïing ka longsem ka jong ki, ïa kaba kin da bsa met bad mynsiem ïa ka longïing ka longsem jong ki. Kin da bsa ïa ka lok ka jong ki. Kin da bsa, A Blei, ki khun ki kti jong ki. Trai Jisu, ïarap Blei ba ïeit ki longkmie ha kane ka por kaba kynta. Pynsngewthuh ma me, ai ka jingsngewthuh. Ai, A Blei, kata ka jingshemphang ba kin long kita ki kynthei kiba stad, ïa kaba kin nang ban tei ka longïing ka jong ki. Trai, O Blei jong nga, teh song ïa kita ka jingïeit, ïa kaba kin nang ban ïeit shi kurim shi batang ka jong ki. Blei, nga duwai ka snam jong me ka la tap ïa ka ïing ka sem jong ki. Ka snam ka jong me ka la tuid ïa ka ïing ka sem jong ki. Kin jop ïa kine ki jingeh. A Blei ba kordor, kyrshan ïa ki. Kin ïoh ka jingjop ïa kine ki jingeh da ka jingïeit, da ka jingïeit shi kurim shi batang ki jong ki. Ïarap ïa ki Blei. A Trai Jisu, ïarap ïa ki, kyrshan ïa ki. Pdiang Blei ïa ka jingduwai. Ha me nga aiti, ha me nga buti, na me nga pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi la ïa duwai lang bad nga kane ka step. Phi la ïa pyndem lang bad nga ha kane ka step, ha ka jingduwai. U Blei un ïalam ïa phi. U Blei un ïarap ïa phi. U Blei un kyrshan ïa phi. U Blei un pynshait bor ïa phi. U Blei, nga ong ïa phi, u ïeit ïa phi. U isynei ïa phi. Un leh ïa ki kam jong ka jingisynei ka jong u ha ka jingim jong phi. Phin ïoh mad ïa ka jingbha U Trai. Phin ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Phin shem ïa ka jingleh bha jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phin ïoh mad ïa ki kam ba U Trai kiba pang kiba shitom. Ha kane ka kynta nga don ka jingkyrmen. Nga ngeit U Trai pynkhiah ïa phi. Ki longïing ki longsem ki jong phi, U Trai un teh song ïa phi da kata ka jingïeit, da ka jingïeit. Phin tei ka ïing ka sem jong phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por ka jingduwai step. Nga ong ïa phi, ngan duwai na bynta jong phi ha man ki por baroh. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.